Shubor nakaslem jong Nongïasaid Hima. Arngot kibriyo kibashang ha ka Thuk kilalitor sha we Nongïasaid an ha Mirzapur ha Uttar Pradesh ha ka Siat jan bad kila Siat u ha ka baula yap ha ka tika jaka Henry layo iru ba ki nong thombor ki bamshum lala ban mi na ka tika jaka namar ba ka Thuk jong ki kamshum la yad ha ka kor CCTV jong ka tika jingja na do ka step jong ka Siat jan lala ban yo i ki tiki arngot ki balalet sha Nongïasaid an Rangbah Rajiv Singh ubasaw post nem ka karta ubalalet yat kijatman step uwe na kibre ula her na ka Thuk bar ula Siat yu da ka papanan kam ya ka pistol ha ka ba using ula yap ha ka tika jaka kat ba udang mare biang bat syong halor ka tika Thuk ubri uba syong lupa ha ka Thuk haba ula persyang banya kam syum la yat kat ba uwe na kinong thombor udang persyang ban penme ya ka Thuk dan kishinrang ki bawan syajan jongki Henry ki yeng no syajngai bat khat du ki pet no kat ba away pat unong thombor udang kedowi ke pistol syaki hadin kat tu kat ni minute baki la persyang khat du ka Thuk kalayat bat ki arngut ki brew ki la pet no na kata ka jaka hadin kata da ki spangut ki brew ki la lumlang ha kate ka jaka ki pulet kle thu bala register case bat la thau pratli ki kin hon ban kem ya ki te ki nong thombor kidak baning kong ki pen i ba ka jingya kan at kala ban mi na ki jingya ka ja hapo kasnong hi Henry menta ngidang bishar penia ya baro kiliang bat ngidang penlong ya kajing tokit ke babanya ke bajilio bha ngin pentikna ba onshim ya kasenjam ke bating tam persha ya uberiu shimet ubadon kti banle ya kadika kam runar laong upulet barang ba